This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka Meghalaya Talent Search Organisation lane ka MTSO Mawlai Kynton Massar kum shi bynta ka jingpynmih synñiang ïa ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met, ha ka 28 tarik u Jylliew 2025 ka la pynbna paidbah ïa ki nongjop na ka lucky draw kaba la pyllait naduh u bnai Kyllalyngkot haduh u Jymmang mynta u snem. Ha kane ka sngi la wan sakhi ruh da ki pulit ka Mawlai Police Station, nangta u Bah K M Marbaniang, Assistant Secretary ka Mawlai Nongpdeng, ki nongïalam ka MTSO ba kynthup ïa ka Kong Mildress Pyngrope, President, ka Kong Merestila Pyngrope, General Secretary, u Bah Michael R Kharjana bad kiwei kiwei de. Haba pyntip halor kane, ka Kong Merestila ka la ong ba ïa ki result ki nongjop yn sa pynbna paidbah ruh lyngba ki YouTube channel bad Facebook page ka MTSO bad kumjuh ruh ha ki lad pathai khubor u Nongsaiñ Hima bad Shillong Mail. Ka la ong ruh ba ïa ka khusnam ki nongjop ki dei ban leit kam hapoh ka 30 sngi naduh ba la pynbna paidbah mynta ka sngi bad kyntu ruh ba ki dei ban pynshisha lyngba ki receipt lucky draw jong ki. Nalor kane ka la ong ruh ba ki nongjop ki lah ruh ban phone ha kine ki number 82588071914 bad 70854 67596. I ba ïoh consolation prize ba nyngkong na ka bynta ka 35,000 i dei ba don ïa u number 2167. 2167. Te i ba ar ba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 35,000 i dei ba don ïa u number 18351. 18351. Mynta i ba lai i ba ïoh ïa kane ka consolation prize 35,000 i dei ba don ïa u number 41653. 41653. Ine i dei ba saw na ki ba ïoh ïa ka 35,000. 41841. 41841. Ine i dei ba san i ban ïoh ïa ka consolation prize kaba 35,000. I don ïa u number 18746. 18746. Mynta i ba nyngkong i ba ïoh ïa ka consolation prize 20,000 i dei ba don ïa u number 2265. 2265. Te i ba lai i ba ïoh ïa ka consolation prize 20,000 i dei ba don ïa u number 18846. 18846. Te ine i dei i ba saw i ban ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 20,000. U number u dei 2286. 2286. Ine i dei i ba san i ban ïoh ïa ka consolation prize 20,000. Ba don ïa u number 40152. 40152. To i ba san mynta i ba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 20,000. I dei ba don ïa u number 21076. 21076. Te ine i dei ba ïoh consolation prize na ka bynta 10,000. I ba don ïa u number 10673. 10673. Ine ruh i dei ba ïoh consolation prize na ka bynta 10,000. U number u dei 23427. 23427. Te ine sa iwei i ba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 10,000. I ba don ïa u number 017218. 017218. Nangta dei sa iwei iba ïoh ka consolation prize na ka bynta 10,000. I dei ba don ïa u number 19189. 19189. Iba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 10,000. I dei ba don ïa u number 029974. 029974. Te iba nyngkong iba ïoh ka consolation prize 5,000. I dei ba don ïa u number 35885. 35885. Nangta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize 5,000, i dei ba don ïa u number 20864. 20864. Sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize kaba 5,000, i dei ba don ïa u number 033082. 033082. Nangta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize kaba 5,000, i dei ba don ïa u number 38104. 38104. Nangta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize kaba 5,000, i dei ba don ïa u number 018158. 018158. Nangta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize kaba 5,000, i dei ba don ïa u number 38107. 38107. Te mynta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 5,000, i dei ba don ïa u number 0127771. 0127771. Mynta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 5,000, i dei ba don ïa u number 23136. 23136. Mynta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 5,000, i dei ba don ïa u number 000213. 000213. Mynta sa iwei iba ïoh ïa ka consolation prize na ka bynta 10,000, i dei ba don ïa u number 029974. 029974. Ni na ka liang jong ka seng Meghalaya Talent Search Organization, lane ka MTSO. Nyngkong nyngshap eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don ryngkat bad ngi naduh kaba sdang ba ngin pynïaid ïa ki kam ki jam na ka bynta kane ka lucky draw bad haduh kane ka khyllipmat. Nga ai khublei ruh na ka bynta ki influencers, social media, bad ïa baroh ki trai lane ki nongpyndie ïa kine ki tickets ha kaban pynsaphriang bad kumjuh ruh ban pynïaid ïa kine ki tickets. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei khlem da lah ban jer kyrteng ha kaban ba phi la don ryngkat lang bad ngi ban thied ïa kine ki tickets. Nga ai khublei ruh ïa ki nongkitkam jong ka Mawngap bad Mawlai, naduh ki rangbah shnong, ki secretary shnong, haduh ki executive members jong kine ki artylli ki shnong. Ha ka jingshisha ïa kane ka lucky draw ngi la pynlong ha ka 31 tarik u bnai May 2025 hapoh Mawngap Social Cultural and Sports Club. Bad ngi la pynbna ïa katto katne ruh ki results, bad hapdeng ka jingpynbna ïa ki results ka la mih noh ka jingkynrum kynram ha kaba ngim lah shuh ban teh lakam lane ban tem ïa kita ki jingkynrum kynram. Na kane ka daw ngi la pyndep noh ïa kane ka lucky draw ha kane ka sngi, namar ba ngi la pynsangeh noh shuwa ha kane ka sngi. Bad ïa ki results kiba sah, ka seng ka la shim ïa ka rai ban pyndep ïa kane ka lucky draw ha ka 28 tarik bnai June 2025, kata ka dei mynta ka sngi, ban pynlehkai biang ha ryngkat ka jingdon lang ryngkat ki katto katne ki nongsakhi lane ki witness, kata ki Police Department Mawlai, ki EC members jong ka Mawlai Mawngap, jong ka shnong Mawngap bad Mawlai, bad katto katne ki nongshong shnong ka shnong Mawlai, bad kumjuh ruh ki members jong ka seng MTSO. Kum ban shu pynkynmaw biang ïa kane ka lucky draw la sdang ban pynïaid ban die kine ki tickets naduh ka 10 tarik January 2025 bad haduh ka 31 tarik u bnai May 2025. Bad ïa ki results baroh yn pyllait ha ka MTSO Shillong YouTube channel, Facebook page MTSO, Nongsaiñ Hima bad Shillong Mail. Ïa ki khusnam yn shah ban kam tang hapoh ka 30 sngi hadien ka jingpynbna ïa ki nongjop jong baroh ki khusnam lane ki prizes bad ïa ki receipt slip jong ki nongjop kin sngewbha ban wanrah lang khnang ba kin long kum ki sakhi lane ki proof na ka bynta ki khusnam jong ki. Ki nongjop baroh kin sngewbha ban phone ha kine ki number harum. Kata u number ba nyngkong dei 82588071904 bad kumjuh ruh 7085467596 na ka bynta ki khusnam jong phi. Nga ai khublei lang kyllum na ka bynta ki paidbah baroh kiba la ïaishah bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Hadien kane u Bah Michael u la pynbna pat ïa ki nongjop kiba la pynkhalai nasib ha ka 31 tarik u Jymmang 2025 kaba la pynlong ha Mawngap Social Cultural and Sports Club, Mawngap Dukan. Te kumba shu pynkynmaw biang ba mynha kane ha ka 31 tarik jong u bnai May ngi la dep ban pynleh kane ka lucky draw ban pynbna kine ki nongjop naduh iba long ba nyngkong haduh kiba ïoh ka consolation prize, ki san ngut kiba ïoh ïa ka 50,000. Te mynta ngan shu pynkynmaw biang ïa kita kiba ïoh kiba long ba nyngkong haduh kita ki san ngut kiba ïoh consolation prize 50,000. Te iba long ba nyngkong i dei ba don ïa u number 012912, 012912. Iba long ba ar i dei ba don ïa u number 025541, 025541. Iba long ba lai i dei ba don ïa u number 004654, 004654. Iba long ba saw i dei ba don ïa u number 038420, 038420. Te mynta kine ki dei kiba ïoh ïa ka consolation prize, kin don san ngut kiba ïoh 50,000. 002581, 002581. Nangta sa iwei ba ïoh ïa ka consolation prize 50,000 i dei ba don ïa u number 018887, 018887. Nangta sa iwei ba ïoh ïa ka consolation prize 50,000 i dei ba don ïa u number 023026, 023026. Sa iwei ruh iba ïoh ïa ka consolation prize 50,000 i dei ba don ïa u number 031280, 031280. Sa iwei iba ïoh ka consolation prize 50,000 i dei ba don ïa u number 038425, 038425. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.